hak gospel bementa kesngi ujisu wang dae bad hae bad kumno ken ngan pen yanujor ne yasrim ya kine ki brew jong ka juk bementa namar utrai ula kren utrai ula wan dalade hanrei kane ka juk benta kam sem la yosngeu kam sem la patiau ya ka sur kren ka jungu ya ka jing hikai ka jungu ki im ya la ka jong ka jing im den mata katau u Jesu u ong ha kane ka gospel bangidang su pule menta ha ei kumno badiano ken ngan pansriem ya kane ka juk bamenta kane ka ktin ka bau Jesu kren hoj Ukren ha kito kibriu kiba don ha kapor ka jungu Henry ha kane ka step upania u bu Ahmad junga ba jungpi kane ka ju ka ktin kumno ke nyutrai ha ba upej yang ba depi ha ba upej ya kane ka juk ka jungi ha kano korkom ken unsaong klempep kine ki ju ki kintin ong badai nganian ujor ya kibriu jong kane ka partai bamenta jong kane ka juk bamenta Ngi baro ngi layo ya ka jing im jongi nau kris ngi layo ya kana ka jingej nau kris ka jingej ka jongi hable lang bau Jesu hi dalade ngi layo ki jing hikai na ukat kine ulapan i yingi kalanti baniat kumokon kristan ula ayingi ki sipautale ki hukum ula ayingi ki hukum jong kabalang ula ayingi ki jing hikai jong kabalang kat kini ula peniyingi kat kini ula ayangi hanre mangipat ngiem yala ka jong ka jing em ngim sem patiao ban em ka jing em ka junga kat kum kata kalenti ka ba utrai ula hikai ka ba utrai ula ai om dei tang kata ka ba ula ai hanga manga ban mapi we pai we ngila pediang ya kane kalenti ya ka jungi habau terua hanga badapi ngila pediang ya kane kelenti ban giong hoj ko trai nga nganiat kat kum kane kelenti kaba mela ayenga habau trai wa ayengi kene ki hukum ki jungu ki chpautle hukum ne ki hukum jong kabalang ne ki jing hikai jong kabalang bara khoj ngila pediang ban ngilong hoj ko trai ngin sim ngin ri ngin but ban ngin yad ya kane kelenti kaba mela ay Manghihi ngila sim ya kane kelengkor jong ka jing em kristan. Manghihi ngila kular hautrai bangin ba ya kane ka ding phna ka jungu. Henry ngim sim patiau ya kane ka ka ba manga ba phi ngila kular ne ngila clay kum kata ka juban la ka jungi. Den mata ka dau utrai hi dalade ujisu hi dalade ha kane ka step hak mat junga ba jungpi hanga ba dapi unsa uong kine kitin bad eken ngan yanu jor ya pi ki khon ki junga ki bala kular ma pi ki bala sim ya kane kalangkor henry mentapat phim sem la ngap phim sem la nyokor phim sem la im phim sem la bu ya kine ki hukum kine klampep ki ju ki kintin utrai unsa ong yang ba dapi Lada mau habau trai ula bu kane ka jingkli Ahmad junga ba jungpi ha kane ka step komno ken ko hanmen ko para ngin jubab mano ban jubab na ka banta junga ba jungpi pi mla ban jubab na ka banta junga ngam la ban jubab na ka banta jungpi ma pi we pi ha ban jubab mangahi daladi nga ha ban jubab ya kine kitin ki bau trai ula hato manga sisa ngalong utau briu bala budhak ya kita kelenti ya kita ki jing hikai ki baula ai hato sisa ngahi daladi ngala sim ya kine ki spautali ki kum ki baula ai lang apa ka balang ka jungi ngaim kat kum kito ki jing ki spautali kum hato sisa manga ngala kid laban em ya kane ka lengkor ya kane ka dingpna ka ba utrai ula ai kumba ujisu udang ong haka gospel pementa kesngi u yanu pani nijor ka jing em jong Yohanes Baptis bat ka jing em jong uhi dalade habau Yohanes Baptis uwan u em ka jing em ka jong u em kata ka jing em ka bapen sitom hadu kata
but uhikai rukum ju ya kibreu ki kim sempatiau ya kasur ga jungu ki pen ha ga jaka bakin snap ya kitin ga jungu ha jaka bakin eb kat kum ka jung hikai ga jungu ki pen rempan banyo kim sem hon ya kata ka jung em ka ba Yohanes baptis ul em ki kmelenti ba Yohanes em dak we par ga jung em habau jisu wan ban hikai gibreu ka jung em ga jungu kaya rengkat bat ka jung em jong gibreu uyai rengkat bat ki nongpok uyai rengkat bat ki bahok udi ubam bat ki breu namaru i baka jing long jung u ka wei bat ki kala ban ya lambiang yaki soble henry kumju yau jisuru kemsem la ban pediang u jisu habau don rengkat ban ngabat pi ko men ko para man gasngi udon rengkat ban ngabat pi u im ka jing im ka ba manga im u im ka jing im ka ba ma pi im henry ngim laban pediang ya kata ka jing im ka jung u ngim laban pediang ya kata kalentian ke ba mauhi ulaya rengkat ban ngi hajaka bengin pediang ya kana ka jing im ka ba jisu u im rengkat ban nga udon rengkat ban nga penban ngapet daki hak dak weipat kurkom ngadang penrem susu ya kata ka jing im ka ba ul im hanga u im rengkat ban nga kmelenti dakum weipat Hanreu Jisu ko hanmen ko para unang yai pen kan mau yang abade pi kane ka jeng em ka bangal ai pi de ban em lada ma pi kwa ban yo ya kita ki jeng e ki jeng kurku lada ma pi kwa ban yo kata ka jeng em bom jukut de ban em ya kane ka jeng em ka banga ngala em happy rengkat bat pi lada ma pi kwa ban yo ka jeng mentoy ha ka jeng em ka jeng pi de ban klet no ya kane ka jeng em barim jung pi ya ka jung em ba auria ka jung pi ya ka jung em ba pop jung pi haban em kana ka jung em ka banga ngala em happy rengkat bat pi kine ki dai kiten ki ba ujisu pan kan mau lada manga ma pi ngi peno ya lade ha kana ka perthai ba menta ha kana ka jung em ba perthai menta dalele ngim la ban yo ya kata ka jung mentoy jong ka jung em junga menta ha kana ka perthai bat kum jiro ha ka jung em balawe junga ha ka jung em men sem junga ne kata ka jing khmel ante ka junga ka jing kwa ka jing thrang ka junga ban yo ya kata ka jing sub bening ne kata ka jing e ka jong blai ka song hanga happy ko han men ko para lada shisha ngalong utau briu uba pediang ya ki jing hikai ka jong jisu lada shisha manga ngalong utau briu boim ya kata ka jing im ka bau jisu la im hanga bada rengkat badnga hakane ka sngi ko han men ko para to ken ngin yeduwai token ngin bu yalade hakmadu jisu bau jisu unang ai boringi unang krishan yang abade pi bangi ngimlong kum kine ki breu ki bau jisu ukren haga gospel mementa kasngi uno penrem yangi henry unong kabae kaba pila sngap yang ketin ke junga kabae kaba pila pediang yang ketin ke junga bat ngangan kurkui pi ngangan ayep ke ege ba pidan kam tame ngangan pendapan biang ye pi ngan don rengkat hasanda jong pi token ko hanmen ko para ngin IT la de hau jisu to ngi kerpadi u ba unang don rengkat bangi unang krisyan yangi unang ai boringi unang yalam unang peten lenti yangi bangila ban em ka jeng em ka jengi katkum kata ka jeng hikai ke ba jisu ulah hikai katkum kata kita ki hukum ki ba ulah ai hangi an yoro ya Jesus Christ